kajat ban riew rin pat hala jong kali ngilong laha kisur kidur langi per haka jinglong hakum kane kapor ko ngin īatylli kawai ngin trai shitom menta ban e ban sa kari lawe kat bagalan yang hidang pe ane tungkret bertadawa kawai kasur ngin īatylli Dawa ILP, donkam ILP. We want ILP, no ILP, no rest. Khih to khih kapor mentalai mi to mi hakan dok shuwari narum naneng in yang ya le ben triang jing jong in yo enda jing dawa jong ilam liang jing jong in yo enda jing dawa jong ilam liang wan up tang ya kiwei ya kari ban yeng ya da kan pom ban ya teli ngenom job da kin mau ha Oi, oi, oi. katwa kadai menta ban boy kashkan ban lat kating ul oh bar ben pim enami simple ni Oi, oi, oi. ni dok ka jing ya per ya kata ni mla ban len lama ba per ni ra bat ki mat ba per ni kren Oi, oi. she sin de tak she sin na mal kari kan dei menta kawai kasur ngin sei ha po kawai kalama Oi, oi. lana yu wei kila bale yang ikim la dah ki wei kalong bale hangi omlong bale hangi omlong hari la jong ban sumal ya lagi jong Khih to khih kapor mentalai mi to mi hakan dong shuwari narum naneng in yeng ya le ben triang jing jong in yo enda jing dawa jong ilam liang jing jong in yo enda jing dawa jong ilam liang men siam in ri to prung bangin om jak lep la shai